U Bah Mayralborn Syiem, MLA, bad u Bah Balajied Rani ki la sam ïa ki syrnot lane ki certificate ha ki samla bad ki longkmie kiba la shim bynta ha ka training ba shi taïew ban shna ashar lane pickle bad mombati, candle making, ba la pynlong da ka kynhun Self Help Group Sajer Nongpoh ban plie lad ïa ki samla bad ki longkmie ban tur sha kane ka kam kamai jakpoh kaba ki paidbah ki lymmun ban tah ja da ki ashar ba bun jait. Ki nongïalam ka SHG Sajer Nongpoh ki la ai da ki syrnot bad ki song pisa sha baroh kiba la wan ban shah hikai ha katei ka training program kaba shi taïew ban pyni ba ki la nang bad tbit ha kine ki kam. Ka Kong Maristella Marai, ka longkmie kaba kit khia ban ïarap ïa ki samla kynthei bad ïa ki longkmie, ka la don lang ban ai mynsiem ha kane ka sngi. Haba kren ha ka jingïalang, Bah Mayralborn Syiem u la ïaroh ïa ka SHG Sajer Nongpoh ba ki la pynlong ïa kane ka program ai jinghikai kaba donkam eh ha kane ka juk kyrduh kam. Ki samla bad ki longkmie ki lah ban ïeng ha la ki jong ki kjat da kaba pyndonkam ïa ki jinghikai ba ki la ïoh na kane ka training. U MLA u la kyntu ïa ki nongïalam ka SHG Sajer Nongpoh ban ïai bteng ban pynlong kum kine ki program ban plie lad plie lynti na ka bynta kito ki bym don kam don jam. Ha kajuh ka por u la kyntu ïa kito kiba la ïoh jinghikai ban pyndonkam da ki jingtip bad jingstad ba ki la ïoh na kine ki training ban sdang ïa ki kam ki jam ban pynbiang ïa ki jingdonkam ka ïing ka sem bad ïa lade hi ruh. Bun rukom ngi kynduh ki SHG. Ngi sngewkmen ban ïohi ha kane ka por ba ïa ka jingtreikam ka jong phi, ka bank balance ka jong phi ka paw hangne ha ka report ka jong phi ba ka don 2 lak tyngka. Ka dei ka khubor kaba sngewtynnat ban ïohsngew, ban ïohi ba ki SHG ki jong ngi phi nang ban kynshew, phi nang ban kunai mo, ban ïa ong na ka bynta ban buh ïa ka fund na ka bynta ka jingmyntoi ka jong phi. U synñiang uba phi lum man ba phi ïakynduh 50 tyngka, ngi thoh wai subscription, lane ka table donation kaba phi siew, ïa synñiang na ka por sha ka por. Kine ki dei ki dak ki shet. Bad katno ka pynkynmaw ïa ngi ruh haba phi wan ban pan jingïarap. Ngi ïohi ïa ka mynsiem trei ka jong phi. Haba ngi kylli ïa phi, phi don katno ka pisa hapoh account da ki jingpyrshang ki jong phi ban trei ki por kiba la dep. Katno ka pynkmen ïa ngi haba ngi ïohsngew ba phi don ka pisa kaba phi la saving, kaba phi la kynshew. Bad haba phi wan ban pan ïa ki jingïarap ruh, phi da pyndonkam da ki kyntien kiba phi da ong. Ngi donkam ïa ki jingïarap ki jong phi. Na lade ngi la don katta, bad na phi ngi kwah sa katta. Ïa ngi ruh ka pynshlur ba ngin ai jingïarap. Balei nga ong ïa kane? Namar ba ki don shibun ki SHG kiba wan ban pan jingïarap khlem da pynshitom shuwa na lade. Haba nga kylli ïa kiwei kiwei ki SHG ruh, ngam ong ba baroh ki long kumta. Haba kylli ïa ki katno phi don bank balance, ki ong ym don. Ka long zero. Kaei ka kam phi la trei, ym pat don. Te kaei phi kwah jingïarap, phi kwah ba pynïarap shispah na shispah. Te mar shu sdang la jwat lypa hangta. Namar ba hap ban ïarap ïa kiba ïadei ban ïarap. Mar ka don shibun ki group ki kynhun ki SHG. Te balei ngi ju pynsngew, ngi ju pynshlur ïa ki kynhun, ki lah ban dei ki longkmie, ki lah ban dei ki rangbah. Ngi ju pynshlur ïa ki na ka por sha ka por. Ka long ba pyrshang shuwa ban trei, pyni ïa ka kam. Ki jingïarap kin wan hi. Don uwei u samla rangbah uba apply ïa ka loan PMEGP. Ka por ba dang ïa apply bun bha ïa ki snem na ka liang jong ka industries, ki plie lynti na ka bynta jong ki khun samla. Ki don kiba thied auto, ki don kiba plie dukan, ki don kiba shna dukan welding, ki don kiba shna dukan suhjaiñ bad kumta kumta. Kynmaw ha kito ki por, kiba bun kiba shim ïa ka, kiba ïoh ka jingïarap hapoh industries PMEGP, ka don ka subsidy. Kiba thied ïa ka auto, ha sdang ban kamai, kim leit siew pyndep. Kiba bun kiba kum kita ki don. Ki don kiba la sdang pynseng ïa ka dukan, ym lah ban pynïaid ïa ka dukan, ka kut noh, ka ïap noh ka dukan. Kim lah ban leit siew ïa ki ram. Bad kine ki history ki don shibun kiba ki khun samla ki jong ngi ki la mad ha ki por kiba dep. Te wat hapdeng kita ki jingeh kiba bun, na pdeng jong kita kiba bun bun phew ngut ki samla kiba la ïoh jingïaram. Ki don shibun ruh ki samla kiba la ïoh ban ïeng ha ki jong ki kjat. Uta u samla rangbah nga ong ïa phi, u seng da i dukan iba rit, ïoh jingïarap ha kato ka por. Mynta ka dukan